Halo perlok, ay kublay Christmas yepi baro, bat kasnam tmay basok bakman yepi baro iwe piwe, kiba poy pe ya kani ka video ka jonga kani ka por, ay kublay lang yepi baro, te ngadan kani ka por, ban tip shepi, ba ya ka film lang ka film ka bala produce, da ka syafrang intur channel. Kaba lalong try di ba belum kumbangin YouTube haki video baju akumidi malakapor te an sawan ban pen i pajba halang pi haka arpo khandai terik jong uni ubenai shua ban kut uni usnem arajar arpulai kapor ban pen i kalong haki sausyo nadu ka khadway baji ka shibaji mensengi anta sawaji janmet bat nyo baji damit haka ying dorbar hol jong ka shnong langpi tenga kerpat ye philang iwe pi baro kibadai na githan jong ka langpi area ya ka ba phinwan ban sakhi hidalade bat phinom babe hak ba phipai ya kanika film namar hagane ka film kidon ru ki pat komedi bat kidon ru ki nuksa na kabanta ka jingim ka jungi tenga kerpat i philang iwe pi baro wat nom klet ban wan hakate ka arp khandai terik kabade ka sngiyo langpi ya ka ba phinwan ban sakhi hidalde bat ka bairung lane ka buy ticket jong kate ka film hakate ka sngi kalong shispa tingka empat daram than te sengo pha ban yawan hakate ka sngi ya ga phin sakhi hidalde nagbanta ka jing itanat jong kate ka film bat kumshi bantai ka ban aiman sim nagbanta gi samla don sap ki nong west ki jongi hangne bat ru nagbanta ka ri khasi ki jongi bat ka jela ka jongi ru khna bangi ngin kenjo syafrang kumba kiwe kilong hakaway kasngi kumta nga khot nga were phi baro iwe pi we ki badai naka area langpi bat nawe ru ki badangla ai ka banyawan te wanom klat ban wan hakate kasngi ya ka ba phin sakhi hidalde nak banta ka te ka film te sai sin pat snam thamai basuk bakman ye philang baro bat usnam ubadon jingkerman nakwanta gajing im gajongi ke bureo te khublai shibun